Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Menteri Sarkar badai kami ya katnan PHE jong Sarkar jela. Ubak samlin malngyang ulaya banbo yo mau nong rem. Nak benta bantai ya katolong samom. Syaka shnong dong siliang kabalatip kum ke dong siliang water supply scheme. Haka jialang kabalalong haka arpoi trek mentau banai kalalingkon. Haka pelau jong ka office usab divisional officer ke PHE Mawson Ram. Haka ni kasngi lai don langru UMLA ke Mawson Ram constituency uba HM Changpliang u chief engineer jong ka PHE uba SK Bla nangta u superintendent engineer jong ka rural circle uba A Lingkhoi u executive engineer Hills Division Shillong uba P Nongrom u SDO ka Mawson Ram uba K Nong Besau ringkat ke jing pencengan ki reurang ba ki pai ba jong ka ni kasnong ba la penbernya susyo ki pai ba da ke jing ruai jong ka Persara Group na Mawson Ram kat ba ya ke jing yelang la penya do ba sok merthong uba dai urang ba snong jong ka ni kasnong ya ke ni ke dong siliang water supply scheme lamang pisa da ke state plan ha ke jinglon ke bakon ar klor tingka ke balabo ru ya kathong ban pendam haswa jong snam ar hajar ar puai na ka banta ban sam om ya ki shispa nyu photli ki longyeng jong ka ni kasnong ke ne ke scheme ka dai ru ka sien ka baningkong ke ba uba HM Sangpliang ulaya ban ple pai ba ya ka tang hapo sisnam ba ulalong UMLA ban wanra ki kampan rai hapo ka ni ka constituency ba kane ka scheme ka ba niyo ban pediang mutasni na ka kti jong minister ba pe ya ka PHE iba samlen malian ka long shisha ka jinker hu ya kane ka shnong dong sile ngilai asno mene na iba pensuk balong urang ba shnong ba palat shispa nyo potli ki yeng ki don hang ne bat hadu kane ka clip mat ka long shisha ka shnong ka paturkhom baki shu up stang i benai ban slap batang surang uslap lapoi ke jing e bom ya umbam undi sho andrei marsen job ya ka jinglong MLA jungi hau benai march kumangala ong mene andai ba nong besau SDO ila ong bakane ke scheme sar kala sakut mental lajan arsnem ter syarijek manusnem hau benai march Hau benai March, klaim da ai dao, nak kalian ke finance, ke planning, kisi ong baik, om dan kisah. Tengok ong to, ini persyang. Te haka jing persyang jonga, ngalai kendu syua, ye minister. Nawal ngihap yo, ya ke jing kerku, ya ke blessings, jong minister. Hatu ka long nam long. Marsen ra, ya kata ke jing keren jonga, kata ka kot kesla, ha iba samlin. Klaim da pek, ya ka kot ka slide syong ya benda ka development biang bet ya benda ka development yong biang bet ngong ka biang ni biang bet ya chkman to haba ong kumta sobha kren no iki officer jompi mar kumta ila kren shwa ya chief engineer nangta ka file ka sedang ban telun ka jing budin jonga kala ya nakawai kapor sekoi kapor barngam sumpen bena namar ngating yo kumno kane ke scheme isya reject ngalale je kendo yo ba Donald walang bat mentakasni ngakwa ban bu on record ru hakmat jompi ki pajba hakmat i minister bangimde menginklet yo ba Donald walang IAS ubadai u principal secretary badai pej ya ka PHE ba ya iru ngakwa ban ai kuble kerpang ba iru ila don bentah shisha ha ka jing perlongkam ya ka ni ka scheme ngalalet bat i ngalaong pesar ka don kam ngadon kam i ka bakane ngamtep khendau ba nakaliang jongpi piswe reject ba jekane ka proposal ke ka daw nda la pelong meeting ha ka kasi la khonlang chief engineer la khonlang ki engineer baro ngaro ngadon lang ha ka kamera jong i tengila sutu ba pleng om dan pisah na center rumyo na Delhi rumyo tena state ru kemut hap klong na RNA bansai kani ka arklur tangka tengok ong page nesa kani kalong jingkerpat na kaliang jonga bat soha le ke badi bende
iong ngahap ya keren bani minister. Kata kamut kapail kasak kan kut biang ha minister. Ladai minister iong hoot telalong, ladai minister iong kamut lahap suang beneng biang. Ke kafail kalapoi nakaliang iba Donald ha kami jo minister. Mar kumta minister ikit kia hadu kata phone yang yang ba sang priang bidon sei don hosor ngasukwa ban pentip ya phi baya kan kafail jong phi ngala clear ngong kafail iu banga dakwa ban pentik na mo kafail ar klur tengka ya ka mausen ram dong sileng kafail jong phi ban ai ya ka umbam ngala approve ngala dap da kajing kemen sisa do kata ngong kublai sibun phi namar ba ngamso nang kumno bangan ong syu paladi kublai baca piang desa wemale bobot din ya kajing don kam jong pai ba jong ni kasnong bat ni sanction ni scheme leng ba no mi kmat ba PPG don ki amale hadu mentah ki pat wan pan scheme na po PhD department israp lang snap mo try ka biang mo nalai kendo ki don kam scheme dan kapor ba ban pa scheme kim semua ni kendo lan ne kim ong ba don kam scheme dala pentri kam ki ong don kam te kum tang is no banon ono we mele do pi blong sa ba tracy tom bat basmat bat bala an bot din ni kam penroy kisno te ko blay sibon ba HM sampia mata rasmi ngawan ko si jompi kalong siya baso tanmat adu kata-kata badung ai kublay ya tiopsa PhD Chief Engineer, Additional Chief Engineer, SE, EE, but SDO, JE, but the staff jong PhD. Kung ka timbok ngai ko blay department hi barok away. Nadu minister do ki officer ngilong kaway ki chingmot. Kung ta ngai ko blay sibo na yan kasi kaba play don hang ni but ling ba di tristam jong pi ngila abon penulong ini kasi kung bakalong menta. Tengah so bonong. Ba kum minister kamaya geleng saudong. Kay kicing temu berkay kicing mot banlong minister kalong ban le ba banyarap ya kiskin ke badon kam ya kaskin hi barokaway tekum ta ngas go banong abagawan hangne menta ngadap da kicing kemen ke bakraw amar nadu ubrai mat mai kan ni kaskim jong kan dong sileng wa male jo pi ulapan pau kicing joka jing don kam ya ko umbam umdi ha kan ni sinong bat la bu ke jingkali bat la supplement artli ke jingkali bat kan siwang sale ke jompi bat isa chong no ti yeng si yeng te ka petular mo tengah so wanang wa male jompi ukit kia cha wi sai pai ba kan tengah kwa ban reveal ke de kendian ngapet ke ni sinong mau senram ke balong halor lu bom long ban rap ndan jing thum ndan jing tam hanai dapat ki sinong garius pa tengah motor naik ki gibriu ki kamai kirong kumne kumalong menta hanai nga kan mau sa ekaway ke kantin kaba way no mo snam wong yui sinoi da kumarwari ke kli tengah langsung tu kai mo ngasto ki no mo snam kilong kum ki kli marwari mo yang yui sinui tiet jaket lapo balat bordar san thau tengka tiet tekar nang tena silong di siajar tengka no tong tu kan ni fixed price siajar terobot ngaso tu bagani ke sinong gibriu ki tracy tom sisa ki tracy tom bak ki kiu hakayo ka kon lengpa ka khayi ka pateng bak ngaken mau sa ka po da khna mga imei chungi yalam ya siu do badle chijai ndan basai chai na kaweru de kiwi kiwi kisnong dei tang kino mau senram kidu kan jai na to paro apeng yo gidi balong try de kino mau senram tengos no manong kino ki briu ki basta ki bala ban penyah ling ba ka khai ka pateng mot ki briu ki bapat ya ka khai ka pateng kamot ki control ya kayo ka kot jong ka snong ka thau joka state bat kari bagi jadi berkawai terus no manong kinong mo senram kini ki briu kita start bagi batristam
laga dei ka pune ke puti, laga dei ka kam ke jam, laga dei ka kado bakitrei mot kilong kibreu ke banang, ban tengkai, ban pelut, ban kunai, ban yo sibun. Kita gadi klik no mo sendram mo. Ngasawiro ipi. Sibun kani konsi sa kalong ka donbok bakibreu kinang ban ya kai. Kajing don kam jok snong. Ngakong minista nga so day ban le habangale ya niru. Ndai bangale bakla. Ngale ya jing don kam. Ka crowd tam. Humau emale tu pi mention. Wang sya la so melung bai tu po assembly wang don Regawan kalong sya ka basisya. Kemut klampap. Emale kran ni jing sya. Wat minista ro bo sanction. Kalong sya ka jing mento he bangi ai ni ka pisa ha ka ni ka snong ka jong pi. Te kumta. Ya ka ka bolong. Kung ba juong mo, ni ki kuon te don hayeng lai ngot sa ngot ki kuon nei. Don kuon ba tip segi. Dalit yoi mei dawan tiet iso ru la biang. Wan tiet we juti ru la biang. Don ki kuon de banang bandai. Ki ong gum no nei. Pe seng itu nat ni sab ti pan tiet se. Ti kmi yong to. Ti kuon jong ai la ong la pan tiet. Sa wei ka sgi yo long biang pan tiet se ka juti la pan tiet mo. Ti ki kuon ki banang ban dat ye kini ki pa lingdai kini bajam set pentiet ye kitu bom ong klat no dei tete ha bakut la kum ong ta sim no da ke jong gani ru dang pho kan ju long gum ta han reng ha kam sen charu ko long hi kum ta ni wa male je PPM nganang don kam tang kan rem be kam su ba sam len da poi ben ta sa ka border area wa de hi long kum long yalam te la yo ko wei ho to la biang Ngai mohon ta kata. Namar ka kamu pat ba hi don kam lang mo. Ndai ban hun tang hang ni. Te ka jing don kam po border area ru. Ila kran ma ya kani. Bat ya kani ru. Ha kani ka senem ke banwan ngan sepenuh long ya kani ru.